Kajing pilihan ng isiti manangkong jong Paulus bakhut syaki Kristan ha Korint. Kalong manangkong kadikot arpun rio hadu balai puway. Dapat kajing khot ipi ko para dabun na pi ki bastad kum kajing snew jong ki brio. Dabun ki badon bor, dabun ki ban kajaj bakraw. Rio belayu la jet ika kababi hakak partai kenang ban penlek rany ki bastad. Belayu la jet ika kabatalot hakak partai kenang ban penlek rany iki baklan. Belayu la jet ika kabapo bat kabasha iben hakak partai. Bat wat kita ki bom ilong kenang ban penpulom kita ki balom. Bakumta enam don ubriu uban sngeu kraw kmat ublay. Udai mau katalong jong kajing jong pi hau Kris Jisu. Ya wau blay ula pelong kajing start jongi. Kahok bat kajing penkhoj bat kajing suspa jongi. Kumta kumbala tho ubakwa ban sngeu kraw to sngeu kraw hau trai. Kaktian jong utrai. Kasama lai pulai. So kajai benriu ya kabau trai ula jit kum kanong kenti jong So kajai benriu kabau blay ulong trai jong ka. Pai benriu bola jit kum kanong kenti jong Naki beneng utrai kmiet uyo iu kun benriu waro. So kajai benriu ya kabau trai ula jit kum kanong kenti jong Hoi ki kmat utrai ki pej ki to ki bating buram yu. Kiba kermen ha kajing iet bai sen ai jong ban palai ka men sim jong ki na kajing yam ban ri pen em ki ha kanem sniu suk kajai ban riu ya ka bau trai la jit kum kanong kati jong ka men sim jong ka ap kermen yu trai ulong kajing rap bat ka sti jong ha u ki do nuot jong ki sem jing kemen ni shania ha ka kerteng baku jong suk kajai ban riu ya ka bau trai la jit kum kanong kati jong Kajing pelena gospel bakut kat kumu Matthews kalnong bar pusan kat kot kat sao ru balai po. Jisu la yatho ikane ka parshi ki snoran jungu. Ubrewa mi ban la jinglai ula khot yalak shakri bar ula pen khamti haki yaka spa ka hajar jungu. Hawai ula ai santalen, hawai pan artalen, sawai pat shitalen. Ula ai hu wei pa wei kat kum kajing la bo chung nang tau la lei no utau ba yo santalen ula lei chisndon bola khayi ri kita bat ula yo nong sa santalen kum juru utau ba yo artalen ula yo nong sa artalen henry utau ba yo shit talen ula lei bat ula ti kathliu ha ka kendeu bat lo buri ka pisa jung kanrat chung slam hadin kanrat jung tai shakri lawan phai bat ulai ke ya kenya dia bat ki teu tau balayo santalen ulawan balawan ra santalen uong ku kenran pila ai yang nga santalen pe ngala kamai santalen kenrat jung ulong ha syabas ku syakri basmat bala menchania pila long ubala menchania hakikat ki baren hakikam ki baren kum jangan pen khamti pi ki kam ki jam ki bakraw ale rung sha ki jikmen jung utro ukan rat jong pi deutaru walayo artalen lawan berlong tukan rat pila ay nga artalen pe ala kamai sa artalen ukan rat jong ulong ha syabas ko syakri basmat bala man shania pila long bala man shania ki kam ki baren kum jangan pen khamti pi ki kam ki jam ki bakraw alerung sya kajikmen jung konrad jung pi utaro ubalayo shitalen lawan berlong konrad ngatip ba filong ubri ba perking pi od nakaba phim shem la thung ba film nakaba phim shem la pi gumta ngala shepting bat ngala lei buri ya talen jung pi bo kandau tito shem ya ba dei ka jung pi ri konrad jung laong ha pi syakri boman ba bacai pede pilatep mga od nakaba ngam shem thong bat ngalum nakaba ngam shem lapi ti pila dei ban bu ik pisa jonga bat kinong aisun bat ngan jin dalayo bat sud batrai endang ngalawan pai
timenta to kni no na u ya ka talen ban aya ka how to badon shipho talen na ba how to badon endang ai shu bat un pahu pahai reinau ta bom don wat e ka bau don en kni no new shakri bom lor kam pan ta shop no shabar ha ka jingdom nang ta ba en don ka jing lenyar bat ka jing kriat nian. The gospel jung utrai